Nga ai khublei ïa phi uwei pa uwei baroh sa shisien pat ha kane ka por ha ka kyrteng kaba thiang tam, kaba don bor tam ka jong U Trai U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Bad ïa phi kiba dang shu peit nyngkong bad ïa phi kiba la ju peit ruh na ka por sha ka por, nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Trai. Nga ïarap da ka jingsngewsih ïa phi, ka jingsngewburom ïa phi ruh haba phi shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad katba U Trai um pat wan, ka kamram ka jong ngi nangne ka long beit ban pynsngew bad ïa pynsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Balei ba ngi pynsngew? Khnang ba phi nang ïohsngew ïa ka ktien, khnang ba ka ktien ka nang pynjanai ïa phi, ka nang pynsngewthuh ïa phi, ka nang pynsan, nang pynrangbah ïa phi ha kata kaba kynja mynsiem ka jong phi, khnang ba phi nang lah ban im ka jingim kaba ïadei dur bad ka mon ka jong U Blei. Bun sien ngi ngim lah ban sngewthuh ïa ka mon ka jong U Blei namar ba ngim ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, namar ba ngim sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei. Te ka dei ka kamram jong ngi nangne na ka ministry jong ka Pornet ban pynsngew bad ïai pynsngew ïa ka ktien, khnang ba phi lah ban sngewthuh ïa kata ka ktien, khnang ba phin ym bakla lynti, khnang ba phin ym ïaid ha kata kiba sakma jong ka jingim ka jong phi. Hynrei ïa kaba phi nang lah ban sngewthuh ïa ka mon ka jong U Blei, ban im katkum ka ktien ka jong U Blei, khnang ba kata ka jingïohsngew ka jong phi bad kata ka jingim kan ai jinghun ïa ka jingim ka jong phi. Ka pyrthei ka eh katne katne, ka pyrthei ka jynjar katne katne, ka daw ka long ba kam tip ïa ka ktien ka jong U Blei. Ki jingïaleh ki wan katne katne, ka daw ka long ba ki briew kim shemphang ïa ka ktien ka jong U Blei. Hynrei nga sngew kane ka por kaba mynta, lada phi ïohsngew ïa ka ktien, phi sngewthuh ïa ka ktien, ka jingim ka jong phi kan long kaba la kyrkhu, kan long kaba suk, kan long kaba kmen, namar phi sngewthuh ïa ka jingshisha jong ka ktien ka jong U Blei. Lehse don hapdeng jong phi kane ka por kaba mynta, phi don hapdeng ki jingeh, ki jingïaleh kaba phi ïakynduh na ka por sha ka por, ki jingjynjar ki shu wan, ki wan hadien kawei hadien kawei, kawei hadien kawei, kam kut haduh mynta. Phi sngew kumba la lait, hynrei ka la wan pat sa da kawei pat. Phi sngew kumba ka tar ka la lait, ka la wan pat sa da kawei pat. Teng teng phi sngew kumba la thait ban ïaleh ïa kine ki jingeh. Teng teng phi la sngew thait ban ïaleh ïa kine ki jingïashem ka jong phi, ïa ka jingim ka jong phi. Teng teng phi la sngew ban give up noh. Teng teng phi sngew kumba ong la biang katto. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi ba kane ka khubor ka long na ka bynta jong phi. Bad lehse don ka por ruh ïa kaba phi la kren te ïa kine ki jait kyntien em, ban kylli jingkylli ïa U Blei ruh. Namar ka la don ka por ïa kiba wat u shakri jong U Blei ruh haba u la mad ïa ka jingjynjar ka jingim ka jong u, u kylli ruh ïa kane ka jingkylli na U Blei. Lehse phi ruh phi kylli kum kane ka jait jingkylli. Lehse ka ïadei ruh bad ka jingkylli ba une u shakri jong U Blei ruh u kylli ïa U Blei. Nga kwah ban pule kane ka por na u Jeremiah, ka lynnong kaba 12. U dei u Jeremiah uba kylli jingkylli ïa U Blei. Kane ka dkhot kaba nyngkong ter ter, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. U Jeremiah u kylli kumne ïa U Blei, u ong: Me long uba hok, A Trai, haba nga ïasaid bad me. La kumta ruh nga kwah ban ïasaid ïa kane ka kam ha me. Namar balei ba ka lynti ki bymman ka manbha? Namar balei ba kita kiba ïashet kylla eh ki ïalong baroh kiba shongsuk? U Jeremiah u kylli ïa U Blei, u ong ba balei ba ka lynti jong ki bymman ka manbha? Haba u peit ïa kita ki bymman, u ïohi ba ka lynti jong ki ka manbha, ka roi, ka biang lut na dong sha dong. Oh, itynnad, i shaw shaw, i phew phew, bad shisha i kumba ka suk, i kumba ka kmen. U kylli na U Blei, u ong balei ba ka lynti jong ki bymman ka manbha? U kylli ruh, u ong balei ba ka lynti jong kita kiba ïashet kylla eh ki ïalong baroh kiba shongsuk? U kylli, u ong ba kiba ïashet kylla ruh i kumba ki shongsuk. Kumno? How come? Nga ba shakri ïa me Trai, nga don hapdeng ki jingeh. Nga ba u shakri ïa me Trai, nga don hapdeng ki jingïaleh. Kumno kine pat ki bymman, kumno pat kine kiba ïashet kylla ki ïa manbha, ki ïa shongsuk? Kane ka dei ka jingkylli kaba u Jeremiah u kylli ïa U Blei. Bad u ong hangne ruh, me la thung ïa ki bad ki la suh thied. Ki la nang san bad ki seisoh ruh. Me long hajan ha ka shyntur jong ki. Te me jngai na ki khyllai jong ki. Kine ruh ki sngew kumba ki kren eh ïa U Blei. Ka Baibl ka ong hangne, me la thung ïa ki bad ki la suh thied, ki la nang san, ki seisoh ruh. Me long hajan ha ka shyntur jong ki. Ka mut kine ki kren beit kumba ki ithuh U Blei, kumba ki tip ïa U Blei. Hynrei ka jinglong jong ki ka dei ka jinglong kaba bymman. U Jeremiah u da ithuh ïa kita ki briew, u ithuh ïa kita kiba shet kylla, u ithuh shisha kata ka jingbymman ka jong ki. Hynrei ki shu leh kumba ithuh ïa U Blei. Lehse phi ruh phi ong kumta, nga tip bha ïa kitai, ki shu leh mynleh ban shakri Blei, ki shu leh mynleh ban long Khristan lane ban im kata ka jingim kaba leh tip briew tip Blei. Hynrei nga tip ïa ka jinglong jong ki, lehse phi tip bha ïa ki. Phi kylli kane ka jingkylli na U Blei, ong balei ba ki bymman ki manbha, balei ba kita keiñ kiba im ka jingim kaba shet kylla ïa U Blei, kita ki ïa kharoi, ki ïa manbha bad ki shongsuk. Nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi, lada phi don kata ka jingkylli, ka jubab ka don na U Blei. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ruh ba kitab Malaki ruh ka ong ïa kajuh hi. Malaki kane ka lynnong kaba 3, kane ka dkhot kaba 14 ka ong kumne. Phi la ong ka long kaba thala kaba shakri ïa U Blei. Ba ka myntoi aïu ba ngi la sumar ïa ka hukum jong u, bad ba ngi ïa ïaid sngewsih ha khmat jong U Trai ki paid. Mynta te ngi khot suk ïa kita kiba sarong bad ki nongleh bymman, ïa kita keiñ la tei, shisha la pynshoi ïa U Blei, te la pynim ïa ki. Hangne ka ktien jong U Blei ka ong ruh ba ha kitab Malaki ka ong, ka long kaba thala ban shakri ïa U Blei. Namar ka ong hangne ba kan myntoi aïu ba ngin sumar ïa ki hukum jong u, ba ngin leh sngewsih ha khmat jong U Trai ki paid. Mynta ngi khot suk ïa kita kiba sarong. Wi ba kita kiba sarong ki long kiba suk. Kita kiba sarong, kiba leh heh, kiba leh hengamei. Kita kiba bym kheiñ snep ïano ïano. Hynrei kita ki ïa manbha pynban, kita ki ïa suk pynban, kita ki long kiba la kyrkhu pynban. U ong kan myntoi aïu ba ngin shu leh sngewsih, lane ba ngin burom ïa U Blei, lane ba ngin sumar ïa kita ki hukum, ïa ka ktien ka jong u. Ki nongleh bymman, ïa kita keiñ la tei, ïohi ba kita ki nongleh bymman i kumba U Blei u tei ïa ki. I kumba pynban ba U Blei u kyrkhu ïa ki, ki i shisha ba ki manbha, ki kharoi, ïohi shisha ïa kata ka jingitynnad haba ngi peit na shabar mo, ïa kata kiei kiei baroh. Kumne ruh u ong ïa kata hi te, kan myntoi aïu ba ngin ïaid sngewsih ha khmat jong U Blei, ba ngin sumar ka ktien ka jong U Blei, ba ngin shakri ïa U Blei, namar U Blei ïa kita kiba sarong, ïa kita kiba bymman, u kyrkhu ïa ki, u leh bha ïa ki, kita ki kharoi, ki ïa manbha, ki ïa biang hi te. Ba ki nongleh bymman, ïa kita la tei keiñ, shisha ki la pynshoi ïa U Blei, te la pynim ïa ki, ki pynshoi ïa U Blei, ki tynjuh ïa U Blei, ki leh ki kam kiba khlah khlah te, hynrei U Blei pat u pynim ïa ki. Kan myntoi aïu, u ong ka bha ïa ngi ba ngin im lang kumta, imat u Malaki u kren ïa kata, u ong ka bha ïa ngi ban im lang kumjuh. Ïa kaba, ha kaba khatduh U Blei u pynim hi te. Phi, kata ka dei ka jingkylli kaba bun ki briew ki kylli, ong kan myntoi aïu ïa ngi ba ngin shakri ïa U Blei. Lada U Blei u mon ban pynim te u pynim hi, lada u mon ban kyntait te u la kyntait hi. Hynrei ha kane ka sngi nga kwah ban ong ïa phi, wat nym peit ïa kita kiba leh bymman, wat nym peit ïa kita kiba sarong, wat nym peit ïa kita kiba shet kylla, wat nym peit ïa kita ki briew. Namar U Blei um shym la khot ïa phi ba phin long kumta. U Blei u khot ïa phi ba phin long kiba hok. U Blei u khot ïa phi ba phin shakri ïa U Blei. U Blei u khot ïa phi ba phin long kita ki briew kiba ïeit ïa U Trai, kiba sheptieng ïa u bad kiba sumar ïa ka ktien ka jong U Blei. U Blei u khot ïa phi bad u don ka jingthmu kaba khraw eh namar ka jingim ka jong phi. Te dei hangta U Blei u kyrkhu ïa kita namar ba da ka jingkyrkhu ka jong u ba kin kylla kaba mut. Ym dei eh tang haduh ban da mad jingjynjar, hooid shisha kata ka dei ka jingshisha ba ki briew ki kylla kaba mut namar ba ki mad jingeh jingïaleh lane ki mad ïa ka jingtynjuh. Praise the Lord, lada ka long kumta ïaroh ïa U Trai. Hynrei U Blei um trei tang ha kata ka rukom phi. U Blei um trei ruh tang ha kata ka dur kaba un ai jingjynjar ba ki briew kin kylla kaba mut. U Blei u leh ïa kane ruh namar ka Baibl ka ong ba U Blei u leh sbun, u leh bha ïa ki briew. Ym dei tang ba u shu leh bha ban kyrkhu ïa uta uba sniew lane uta u bymman. U kyrkhu khnang ba da kata ka jingkyrkhu ba ki briew ruh kin phai sha ka jingkylla kaba mut. Namar ka ktien ka jong U Blei ka ong ïa kata na ka shithi sha ki nong Rom, lynnong ba 2, ka dkhot kaba 4 ter ter, ka kren bad teng teng ngi sngewphylla ïa ka jingleh ka jong U Blei. Ngan pule ha kane ka por, ka ong kumne. Ne men ïohbeiñ ïa ka jingkynrei ka jingsbun, ba ka jingïaishah, ba ka jingïaishah slem ruh ka jong u khlem da pyrkhat satia, ba kata ka jingsbun ka jong U Blei ka thew ïalam ïa me sha ka jingkylla kaba mut. Ka dei kata U Blei u ong, haba nga leh bha, haba nga kyrkhu, hato phi ñiewbeiñ ïa kata? Lada phi ñiewbeiñ ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei, lada phi ñiewbeiñ ïa kata ka jingleh bha ka jong U Blei, da kaba haba U Blei u la kyrkhu, phi jngai bad ïai jngai na U Blei, phi leh pyrshah ïa U Blei, kata te kan sa ïalam beit hi sha ka jingjot. Hynrei U Blei u ong hangne, ka ktien jong U Blei ka ong ba U Blei u kyrkhu pleng, ym dei ban ïaleh pyrshah, ym dei kein ban leh sarong ha ka jingim, hynrei U kyrkhu khnang ba uta u briew un phai sha U Blei, ba un da kylla kaba mut. Ka Baibl ka kren shai kane, ong, ne men ñiewbeiñ ïa kata ka jingkyrhai ka jingsbun bad ïa kata ka jingïaishah slem ruh ka jong u. U Blei u dei uba ïaishah slem ïa ki bymman. U Blei u dei uba ïaishah slem bad kita ki bymhok, bad kita kiba shet kylla, kita kiba sarong, bad kita kiba sngewweh. U Blei u dei uba ïaishah slem. Bad kata ka jingïaishah slem, bad kata ka jingsbun ka jong U Blei ka thew ïalam ïa uta u briew sha ka jingkylla kaba mut. U Blei u kwah ban kyrkhu ïa kita ki briew ba kin phai, ba kin kylla shisha. Hynrei katno tam, no, lada ngi mad ïa ka jingeh ka jingïaleh, bad haba U Blei u leh bha ïa ka jingim ka jong ngi, ka dei ïa ngi ruh ba ngin kylla kaba mut. Bad ïa phi, nga kwah ban ong ïa phi, haba phi la tip ïa ka jingshisha, haba phi shakri ïa U Blei, wat ju ñiew ïa kata, wat ju pyrkhat ruh ïa kata. Balei kane ka jingjynjar ka jingim jong nga? Nga shakri ïa U Blei, nga ïeit ïa U Trai, nga wad ïa ka ktien ka jong u, nga ïaid sngewsih lane nga sheptieng, nga pyndonburom ïa U Blei, balei kine ki jingjynjar ki wan? Nga kwah ban ong ïa phi, ki jingjynjar em ki wan ïa kaba phin ïohi beit ïa ka burom ka jong U Blei ha ka jingim ka jong phi. Te ka daw U Blei u khot ïa phi ban shakri, ka mat dep shato, jia katba jia, long katba long, ki jingeh ki lah ban wan na ka mon na ka diang. Wat nym peit sha kata, peit beit sha U Blei, namar dei U Blei uban leh ki kam bah ha ka jingim jong phi. Dei ma u ban pynkynriah ïa kata ki jingeh. Dei ma u ban ïaleh ïa uta u nongïaleh jong phi. Dei ma u ban ai ka jingjop ïa ka jingim ka jong phi. Hynrei U Blei u khot ïa phi ba phin long ki nongmane ki nongïaroh, ba phin long ki briew kiba kmen wat hapdeng jong ka jingjynjar. Phin long ki briew keiñ kiba sngewnguh wat hapdeng kita ki jingïaleh jong ka jingim ka jong phi. Ka Baibl ka kren ïa kata na kajuh sha kajuh, ba nga pynkynmaw ïa phi kane ka sngi ruh, ba ka Baibl ka ong ïa kata. Ka ong beit, to ñiew ka jingkmen suda, ko para bangeit, haba phi ïaid ha kata ka jingtynjuh kiba bun jait. Ñiew ka jingkmen. Lei, mat wan se, wat kylli jingkylli U Blei, ong balei ïa nga kumne, balei ka jia ïa nga kumne. Em, pynkut noh kita ki jait jingkylli. Kumba u Jeremiah u kylli, kumba u Malaki u kylli, ki don sa kiwei de ki bynta na ka ktien jong U Blei. Nga kwah ban ong ïa phi, haba U Blei jong ngi u dei U Blei uba bha, em, un leh bha beit ïa ka jingim ka jong phi. Un leh bha ïa uta uba sniew, un leh bha ïa uta uba pop, un leh bha ïa uta ruh uba shakri ïa U Blei, un leh bha beit. Te ka daw nga kwah ban ong ïa phi, wat ju duh mynsiem. Lada phi ong haduh mynta ngam pat donkam, ngam pat don jam. Kita pat kiba shu ïaleh da ka kam thok lane kiba shu thok shukor, kita ki ïoh ïa ka kam. Nga kwah ban ong ïa phi, wat ju ñiew ïa kata lane wat ju peit ruh ïa kata, namar U Trai u la tip kham bha ïa ka jingim ka jong phi. U la tip kham bha ban kyrkhu ïa phi, u la tip kham bha ban ai ka kam na bynta ka jingim jong phi. Kita ki mat ïoh se, phin sa ïoh da kaba kham bha, phin sa ïoh da kaba kham best shisha. Nga kwah ban ong ïa phi, wat ju kyrkieh ruh. Hynrei U Blei u khot ïa phi kane ka por ban shakri, shu shakri beit. U Blei u khot ïa phi ba phin mane, mane beit. U Blei u khot ïa phi ba phin long kata ka jingshai, phin long kata ka mluh, long beit. Te dei hangta wat nym dum ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi, wat nym sngew duh mynsiem. Dei shakri beit ïa U Blei. Namar U Trai jong ngi u dei U Trai ba khraw, U Trai jong ngi u dei U Trai ba don bor, uba lah ban leh ïa kaei kaei. Namar u ïaishah beit te, nga kwah ban ong u ïaishah bad kita kiba sniew, u ïaishah bad ki, phi pat phi hap ban ïaishah keiñ bad U Blei uba bha. Te dei hangta nga ngeit ba U Trai un kyrkhu ïa phi kane ka sngi kaba mynta. Bad nga ngeit ka ktien ka jong U Blei ka ong beit ïa kata. Haba nga pule ka ktien ka jong U Blei ka ong ïa kane kawei, ka ong ba uta uba pynsngewbha ïa U Blei, U Blei un da kyrkhu eh ïa u, un ai ïa u ïa kata kaei. Ngin pule biang shisien ha kane ka por. Ka ong kumne, Ecclesiastes kane ka lynnong kaba 2 dkhot 26 ka ong, namar ïa u briew uba pynsngewbha ïa U Blei u ai ka jingstad, ka jingtip bad ka jingkmen. Hynrei ha u nongpop u ai ka jingshitom ban lum bad ban kynton bad ban ai ha uta uba pynsngewbha ïa U Blei. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi, lada u briew um kylla, lada U Blei u la leh bha, o shisha ka jingbitar ka jong U Blei te kan sa lap ïa uta u briew. Shisha kan sa lap. Lada phi don hapdeng ki jingkyrkhu ka jong U Blei, bad lada phim ñiew ïa kita ki jingkyrkhu ka jong U Blei, lada phim ñiew ïa uta u nongkyrkhu ka jingim ka jong phi, lada phim burom ïa U Blei, peit ïoh ba phi duh noh ïa kane ka jingkyrkhu na U Blei. Ïoh phi duh noh te ïa kata ka jingbha ka jong U Blei na ka jingim ka jong phi. Te dei hangta haba U Blei u kyrkhu, to ka kali kaba phi don, to ka ïing kaba phi don, to ki jaka ki puta kaba phi don, to ka pisa kaba phi don, to ka spah kaba phi don, lada phim nang ban pyndonkam ïa ka, phi sngew sarong ba phi ïoh, bad U Blei u ïaishah ïa phi haduh kane ka por, ka daw ka long ba u ïeit palat ïa phi, ba um kwah ban shim noh ïa kata ka jingkyrkhu, um kwah ba phin duh noh ïa kata ka jingkyrkhu. Hynrei haba phi dang don ïa kane ka riewspah ba phin phai noh syndon sha U Blei bad ïa kaba phin ïoh kein ban shakri ïa U Trai. Te dei hangta ïa phi ruh kiba don hapdeng ki jingkyrduh nga kwah ban ong ïa phi, wat nym leit phai pat sha ka pyrthei ban ong kam myntoi ïa nga ban shakri ïa U Blei. Hynrei hapdeng jong ki jingkyrduh kyrkhu beit ïa U Blei, hapdeng jong ki jingkyrduh shakri beit ïa U Blei, U Blei uba ngi shakri, ba ka Baibl ka ong ïa kata ba uta uba pynsngewbha ïa U Blei, U Blei u ai kaei, u ai ïa ka jingstad, ïa ka jingtip, ïa ka jingkmen, un ai phi ïa ka jingstad, un ai phi ïa ka jingtip bad ïa ka jingkmen. Hynrei ïa uta te, oho, u nongpop un ai ka jingshitom ban lum bad ban kynton ba un ai ha uta uba pynsngewbha ïa U Blei. Phi tip ne em ïa ka spah jong uta u bymhok lane ka spah jong u nongpop la tyngkai na ka bynta ki bahok. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi ba ka ktien jong U Blei ka ong kumta. Na ka kitab Proverb ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne, nga kwah ban pule ïa phi ha kane ka por. Ka ong na ka Proverb 13 kane ka dkhot kaba 21, 22 ka ong, ka jingsniew ka beh nadien ki bapop, hynrei ïa u bahok yn ai nong da kaba bha. Ka jingsniew ka beh nadien ïa ki bapop, lada u bapop um kylla, te ka mut ka jingsniew ka la beh nadien jong u. Hynrei ïa u bahok yn ai nong da kaba bha. Lada phi dei ki bahok yn ai nong ïa phi. Lada phi hok, ïai hok. Phin ïohi ba phin sa ïoh beit ïa ka nong kaba bha na U Trai. Bad ka Baibl ka ong kumne, u briew uba bha u ïeh noh sah ïa ka bynta pateng ha ki khun, ki khun jong u, bad ïa ka spah jong u nongpop la tyngkai ïa u bahok. Ka Baibl ka kren ïa kata, u briew uba bha un ïeh noh sah ïa ka bynta pateng ha ki khun, ki khun ki jong u. Mut kata ka pateng ka jong phi ka sah bad ka ïai sah, ka jingkyrkhu ka jong U Blei ka ïai sah bad ka ïai sah lada phi phi long u bahok ha U Trai. Bad ka Baibl ka ong ïa kata ba ïa ka spah jong u nongpop la tyngkai na ka bynta u bahok. Te kaba mut hi u riewspah lada u kynshew katno katno, lada u pynlang katno katno ruh, ha kaba khatduh u hap ban ai sha uta u bahok. Ka ong ka ktien ka jong U Blei, ho, te lada phi phi duk, lada phi phi kyrduh mynta, wat ju duh mynsiem, kynmaw ba ka spah jong u bymhok ka dei na ka bynta jong phi. Ka spah jong u bapop ka dei na ka bynta jong phi. Te da pyrkhat ïa kata lehse ki bariewspah kin dom, hynrei nga kwah ban ong ïa phi kata ka dei ka ktien ka jong U Blei. Bariewspah ha U Trai, ka spah jong phi kan ym lut noh. Bariewspah ha U Trai, kata ka spah jong phi kan ym kut noh. Hynrei kan nang roi bad kan nang ïai roi. Hynrei ka spah jong u bymman, kata ka spah baroh kan wan sha kita kein ki bahok, ong ka ktien ka jong U Blei. Te dei hangta wat ju complain ïa kaei kaba jia ha ka jingim ka jong phi, wat ju complain ïa kaei kaba long ha ka jingim ka jong phi, wat ju kylli jingkylli kum Jeremiah u kylli, wat kylli jingkylli ruh kumba u Malaki u kylli. Hynrei to ai ba phi phin shakri beit ïa U Trai. Long katba long, jia katba jia. Wat nym bishni ïa kita ki bymhok lane wat bishni ïa kita kein ki briew kiba bymman, ong ka ktien ka jong U Blei. Nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta. Na u Mathaios ka lynnong kaba 5, kane ka dkhot kaba 45, ka ktien ka jong U Blei ka ong, ba phin ïoh long ki khun U Kpa jong phi uba ha bneng. Naba u pynmih ïa ka sngi jong u ha kiba sniew bad ha kiba bha. U phah ruh ïa u slap ha kiba hok bad ha ki bymhok. U Blei u dei uba bha. Ta ka daw u ai ïa ka sngi ïa kiba hok bad ïa ki bymhok. U kyrkhu ruh da u slap ïa kita kiba hok bad ïa kita ki bymhok. Bad dei hangta, U Blei jong ngi u dei U Blei u bym ju leh shiliang khmat, u dei uba kyrkhu beit. Khnang ba uba pop un kylla, khnang ba uta uba sniew ruh un phai sha U Blei, u kyrkhu ha kata ka dur. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, lada phi dang im ka jingim kaba thala, kylla noh. Lada phi dang im ka jingim kaba sarong, phai noh sha U Trai. Namar ngim lah ban sarong ha khmat jong uta uba dei ban ïoh ïa ka burom baroh. Uba sarong ruh u khlem dei U Trai, kumba nga ju ong na ka por sha ka por, ba U Trai uba dei shisha ban sarong um sngew sarong te. Te ngin sarong ïa kaei? Ngi don aïu hi ha ka jingim ka jong ngi ïa kaba ngin sngew sarong? Ngi don aïu? Ngim don ei ei ruh em. U Blei uba dei ban sarong um sarong te. Te ka dei kata, ngim dei ban shu sngew sarong ïa kaei kaba ngi don. Ngim dei ban sngew sarong ïa kata kaba ngi ïoh. Namar kata baroh ka wan na U Blei. Te dei hangta ngi dei ban sngew sarong ba ngi ithuh ïa U Blei. Sngew sarong ba U Trai u kyrkhu ïa phi. Bad ba phin pynrit ïa lade ha khmat jong u, bad ïa kaba phin kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong u man la ka sngi. Ngin ïa duwai kane ka por kaba mynta, ngin ïa duwai ba U Trai un nang ai bor ïa phi. Phi kiba im ka jingim lehse mo, ba U Blei u la kyrkhu, phi dang im ha ka jingbymman, kynñioh la biang katto, nai leh shuh. Kynñioh katto mo, nai im shuh to ka jingim te. Namar kata kam wanrah jingkyrkhu hi re ka jingim ka jong phi. Kata kam wanrah ka jingbha. Kan wanrah tang ka jingsniew suda, ka jingbap bieit suda. Ta ka daw lada U Blei u la kyrkhu ïa phi, wat nym pynlut ïa to ka pisa jong phi ha ka kiad ne ha ki drugs ne wat nym pynlut ha ki jingsngewbha. Sha kita kiei kiei ki kam kai ki kam thala, wat nym pynlut shuh, la biang katto. Mo, wat nym leh sngewbha shuh da ka pisa ka jong U Blei te. Ka dei ka pisa jong U Blei ba phi don. Ka dei ka pisa ka jong U Blei kaba phi pynlut. Kata ka spah baroh kan ba ka dei ka jong U Blei, ta ka daw wat nym pynlut kam kai shuh ïa kita kiei kiei baroh khoit. Ba ngeit U Trai un kyrkhu ïa phi, phai noh. Katba U Blei u nang kyrkhu ïa phi, kyrkhu ïa U Trai. Im ka jingim kaba bha, im ka jingim kaba sngewbha ïa U Trai. Ngin ïa duwai ha kane ka por mynta. Trai, nga duwai ha kane ka por ko Kynrad, na ka bynta kine ki khun ki jong me Trai, hooid. Me la kyrkhu eh ïa ki ko Trai, hynrei ko Kynrad ha ka jinglong briew ka don ka jingtlot, ka don ka jingklet ruh Trai, ka don ka jingmatlah ruh kaba kynja mynsiem. Ba ngim sngewthuh teng teng ba ka jingkyrkhu, sngew kumba ngi ïoh hi, sngew kumba ka wan hi. Hynrei ka Baibl ka kren ïa kata, ka jingai babha, ka jingai bajanai baroh ki wan na jrong na me u Kpa ka jingshai. Trai, lada mem mem kyrkhu une u bah ko Trai, une u bah un ym long kumne kumba u long. Trai, lada mem shym la leh bha ka jingim ka jong u Trai, kane ka jingim jong u kan ym long kumne kumba u long. Trai, me ai u wat ïa ka koit ka khiah, me ai u ko Trai ïa ka longïing longsem ko Trai. Hooid, ki khun ki kti me la kyrkhu, ka spah ka phew me la kyrkhu ha baroh ki bynta ko Trai. Bad nga da duwai na ka bynta une u khun jong me ko Trai, ba un ym pynlut kai ïa ka jingim ka jong u ha kane ka pyrthei, ba phin ym pynlut kai ïa kata ka spah ka phew ka jong phi, ïa kata kiei kiei baroh, ïa ka por ka jong phi na ka bynta kane ka pyrthei. U Blei u kyrkhu ïa phi, phin nang lah ban phai sha U Blei, ïa kaba phin nang lah kein ban sngewnguh ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei, ïa kaba phin sngewnguh ïa uta u nongkyrkhu, bad ïa kaba phin kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong u. Sdang ban leit jingïaseng noh, sdang ban pule ka ktien ka jong U Blei, sdang ban aiti ïa lade. Namar ba U Blei u dang don shibun ban kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. Ym dei tang ïa phi, wat ki khun pateng ki jong phi kin long kiba ïaid beit, kin lait na ka thala jong ka pyrthei, kin lait na ka shukor jong bymman, kin im ka jingim kaba riewblei, namar ba phi kum u kpa phi im ka jingim kaba riewblei. Ki khun ruh kin long palat ïa phi, kin im ka jingim kaba da itynnad shisha, ka jingim shisha kaba riewblei kein. Haleluya. Nga da duwai ïa phi kum u kpa bad ïa ka kmie, lada phi la aiti ma phi, ki khun jong phi ruh shisha kin long kein kiba shakri ïa U Blei. Haleluya. Trai, nga da duwai, nga kyrkhu ïa kane ka longïing ko Trai ha kane ka por, bad ïa phi ruh kiba don hapdeng ki jingeh ki jingïaleh, ba phi shakri U Blei, ki dang don kita ki jingduna, ki dang don kein kita ki jingkyrduh ha ka jingim ka jong phi. Kane ka jingkyrduh ka dei tang shipor, nga kwah ban ong ïa phi. Kane ka jingeh ka jingïaleh ka dei tang shipor, bad kane ka jingkyrduh ka dei tang shipor. U Blei un da kyrkhu eh ïa phi. Te da wat ju kylli jingkylli ïa U Blei, ong, balei ba nga shakri ïa me nga long kumne, ba nga shakri ïa me, balei ba kine ki jingeh ki wan shi wan kumne? Wat nym kylli jingkylli ïa U Trai. Nga duwai, nga ong ïa phi ha kane ka sngi, ba phin mane ïa U Trai, phin shakri beit ïa U Trai, pynkhraw beit ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Namar ka jingkyrkhu ka la don lypa ha ka lynti. Ka jingsuk kan wan beit, ka jingkmen kan wan beit, ka jingim kan wan ha kane ka ïing. Ba U Blei un kyrkhu palat ban ïa kaei kaba phi pan, palat ban ïa kaei kaba phi lah ban pyrkhat katkum kata ka bor kaba trei hapoh jong phi. Namar U Blei da shisha un pyndon burom beit ïa kita kiba pyndon burom ïa u. U Blei un da kyrkhu ïa phi. Haba phi pynsngewbha ïa U Trai, haba phi pynsngewbha, un ai ïa phi kata ka jingstad, un ai ïa phi kata ka jingtip bad kata ka jingkmen. Un ai beit, kata ka dei ka jingkular ka jong U Trai. U Trai u ong, te phin shakri ïa U Trai uba U Blei jong phi. Ka Baibl ka ong kata, te un kyrkhu ïa u kpu jong phi, un kyrkhu ïa ka um ka jong phi, un shim noh ïa ka jingpang na pdeng jong phi. Bad nga ngeit kita ki jingpang kiba don ha ka met jong phi, U Trai un pynkhiah. Bad kita ki jingpang kiba kynja mynsiem, na ki jingpang kaba kumno kumno ha ka ïoh ka kot, kata baroh kan khiah. Ba U Blei un da kyrkhu ka trei ka ktah, ka ïoh ka kot ka jong phi, ba phin long ki briew kiba la kyrkhu ha kiei kiei baroh. Un pynroi na kata kaba khyndiat kaba phi don, un pynroi kyrhai. Haleluya. Nga da duwai, nga da kyrkhu ïa phi kane ka sngi. Sdang ban shu ïaroh bad U Trai, wat nym thnum, wat nym thnam, wat nym kylli jingkylli, wat nym bishni ruh ïa kita kiba kharoi, kiba manbha, wat lada ki im ka jingim kaba thala. Hynrei duwai na ka bynta jong ki ba U Blei un pynkylla. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi kane ka sngi ha ka kyrteng ka jong U Jisu U Nongpynim. Amen bad amen, amen. U Trai un nang kyrkhu ïa phi, un nang pynsleh ïa phi. Shu ainguh beit ïa U Trai kiei kiei baroh. Mane beit ïa U Trai, shakri beit ïa U Trai. Pynsngewbha ïa lade ha U Trai, un ai beit ïa ka jingkwah ka dohnud ka jong phi. U Blei un kyrkhu ïa phi. Ngin sa ïashem pat, khublei shibun. Amen bad amen, amen.